Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Kum shi bynta ka jingithuh ïa u synñiang u bynhei ba ki la noh sha u thuh buthiar jong ka imlang sahlang ban ai jingsumar ïa ki briew kiba la suba ba ki ngat ha u khñiang coronavirus, ki bor pynïaid jong ka Military Hospital Shillong ha ka 2 tarik bnai Jymmang 2020 ki la wan ïuh kjat ha kawei ka hospital ba la pynïaid da ka sorkar jylla ïa kaba la tip kum ka Shillong Civil Hospital ban ai burom ïa ki nongtrei jong kane ka hospital ïa kiba la tip ruh kum ki COVID-19 warrior ne ki shipai ïakhun ïa ka thma coronavirus kaba la sar ha ka pyrthei baroh kawei bad kaba la dkhat jubor ruh ïa ki lak ngut ki mynsiem briew. Ba nga sngew ba ka long kaei kaba sngewtynnat ba kine ki jaitbynriew kiba na shabar ma, kiba long na, wat na bar ruh ki recognize ïa ka jingtrei ka jong ngi. Bad ma ki ruh ki sacrifice ïa ka life ka jong ki na bynta jong ngi hi, bad ma ngi ruh na bynta ka jong ki. Ma ki dei ki military ma, ki sipai. Te ki sacrifice ïa ka jingim ka jong ki, ka kam ka jong ki na bynta ka protection ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por pat ki ai burom ïa ngi ha kane ka sngi da kaba ki wan ban leh ïa kane ka function, ba ki ai ka felicitation ïa ngi ki staff bad ki doktor kiba trei ha kane ka jaka. Te kum ka dak ka jingsngewnguh ngi ai khublei ïa Doktor V S Seth bad u Colonel Mohit Singh bad ka team ka jong u ba u la wanrah ïa kane ka jingpyni jingnuksa ma ba ki don pleng kiba dang pyrkhat, ki dang ai burom ïa ki nongtrei ki jong nga hangne hapoh Civil Hospital. Bad kumjuh ruh ïa ki phi kiba wan napoh ka press, ngi ai khublei ïa phi ruh ba phi ïa don ryngkat ban pynpsiang ïa kane ka khubor ha kaba ki briew ki ñiew burom, ki ñiew kor lane ki kheiñ burom ïa ngi ki nongtrei jong kane ka kam kaba ngi ïaleh mynta COVID-19. Te doktor, ki don katno ngut ki staff jong phi kiba ki felicitate mynta ka sngi? Mynta ka sngi hynrei ki mut ban felicitate ïa baroh, tang ba kim lah ban ai baroh, kin ai bouquet baroh, te ki lah shu ong ïa nga ban shim ïa ki key people kiba trei ïa kane ka kam. Te ngi ai ïa nyngkong ïa nga kum nongïalam, ba ar i Doktor Andreas Dkhar ba la i nodal officer, i ba lai i dei i Doktor Bala Lyngdoh, ENT specialist, nangta i nursing superintendent i Kong Balik, nangta bad i nursing in charge, bad iwei na ki staff ki jong nga, ki fourth grade staff. Namar ngi hap ban ai mynsiem ïa ki ba kin trei, ba ngin ïatrei lang ïa kane ka jingpang, ba ngin rat dyngkhong ïa ka na kane ka ri ka jong ngi.